Pulit ka son nong stoin menta ka sngi ki lapan long ya ki jing jurip ya ki dukan de jing de ki beton marjan jong ki skul ki beton hakeleng jong ka sor nong stoin ka belong ru shibenta ban pen kan mau biang ya ki bakintip ya ka ain kot pa ne ka cigarette and other tobacco product provision of advertisement and regulation of trade and commerce production supply and distribution act arajalai kabakhang persha yeki bande yekinu kinu ki jingdi ni ki jingbam ki bapen sneu ni ki bakata ya ka koi ke kia ki kena skul ki bakentup na du ukwai biri cigarette raja khaini rajni ganda bat ki we kalalongru ka jingsa kan mau ya ka thany hi baro ka we bakinong bo dukan bakin kindit binriu bayakum ki tei ki jingdi jingbam omjulong bande hamarjan bat ki skul namar ki dei bandon shispa phut paji nakini ki jaka pulie ya katei ke jinglet jurip lalam khmat da uba ke maulong SI Nongstoin Police Station rangat ka jinga senran lang ki battalion bat ki nong tho kubor ki bala sakhilang ha katei ka kam ha ka jinglet jurip lalap shibon ki dukan ki bala de ya ki tei ki mar ki bala maham namar ka jingbom latip bala don lupa ka jing penjari ya katei ka an kila don hado advokandai teli ki dukan bala shangat ha ka an kat kum ka section 6B jong ka kot pa ak ya ki tei ki dukan bala le persha la Dain Kuna no mardor bat ka jinglum ya ka jing Dain Kuna kala poi kumba khasan spa san pho tangka kani ke kan hun jurip kala le sheke babon ki benta jong ka so Nongstoin kum ki jaka ki badon marjan bat ka Saint Xavier Secondary School ka public school ka Anderson Higher Secondary School ka JJM Higher Secondary School ka Sipsing Memorial Government Higher Secondary School bat kiwe Kini skul kerja nang ni reng ni skul buri lengam. Tapi kini ki raja, kini ki sikhar, kini ki duma, kini ki sikret, ki biri ki batu tu unong bandi kong. Ma apa ke skul ni apa supaya skul kan? Apa dah skul ni perkara yang buri ni besar. Di umla bandi mah apa supaya saya kebaya ki bandi mah. Kita ni wan yang tiga kita kan. Kita kan nomor lihat nak salam yang kita laba kita gini tiap je maka surga di kami ini ke kota kita. Nomor perjuangan sek antar kami kita mah. Dan ini sekemat kan. Berapa mah terharu sih di mah. Yang lain kita ni salam.